Tengah peng sababing pisa isin ki parlo ki fans ki bababri ki bahet terpeng batris tempat ga angkana kumtar nomor bangatip ba pilong kumtahi baru lesa dana preng jumpi pidang shu it mai gane ga channel piru pilong kumju hi kum kita ki fans ki balong tip tom baru sa subscribe ini gane ga channel kana ma pinyo ki ki bangwan ra ang ni banin yo banya enjoy lang lani banya mujalang bat kini ki fans ki balon hang ni ya mata ga singin nyepet gane ga story ma gane ga series ka bakarteng ga once upon a small town ke balami house nam arjar par pada pi ba kani ka story jong kani ka series am kalong ka pentengan maha ban skam ya ka story jong ka nomor balai ba ladan utawi doktor nasar la poi lek trace nang kendang badana ba la poi senang kendang la ka thamaloi gi dimu perhati umla pen dai ba nang kendang kuma pitip i ba kinang kendang kilong kumno yam kilong gi ba paria ki ba i you know ki pedang sopa you know ki lek trai ru yete ki breu ki sngau kuma bdai prasnang la jong ki de kata jinglong jong ki ka pelong yu ba umla syu ban sya ki nomor balai ba kumu nang soram usngau long standard ya le usngau long special umla ban pen dai ba ki breu de kata ken dan rai hadin habot pada anda baula imla sabat ki peleng usya sngau ba kata jing im nang kendang kalong ba lai luit ba kalong ba bas ngau bang ba du kata kin ban ya ka basa asor badam dei tang ya kata ru kadan kata gawi ka thai samla ka ba itanat ya ka de story jung ubat kanir kalong ka bas ngau bang ba ban skam ken ten rai to manta ngin nam pen vlog syu ya story to ngin bet ya ka story ka ba khmat ken Tiga series kelas dang da bagi i bau ne doktor marat hang ni uba kertengu hanji te kata ka hospital marat jung am bun sin ki bobon tang ki kan thai ki balet ban pha sumar ya ki marat ki mereng jongki bar kata jing lek pha sumar jongki am bun sin kim dei ki ta ki marat jongki ki bapang ki bastom re dei maki kin ka jing pang jongki ka long ba ki yap mat yu amar ba ba bariu e ken te wat hang ni ro kan ka kan thai ni mo kan ka thai samlang ni ka ba wan man pha sumar ni so joka anda ba lo examine ula test ki jing don kam uang ba unu so jongpi don jing pang e hiru ten re ta ka ong ba dei manga kin ba don jing pang temuru las ngau komeng ulong haka ba yakane ga jingpang jong piam don kam bad lek pha sumar shwe kin manga tenga nam la kin te hning sing thu ba kini ki ba wan pha sumar so u pha sumar kim rat jong kiam david ba ki shukwa ban lek hata dukan jong tang ban yo ban pet yu ban yo ban ya kren bat u kin nomor balai yap bi e ya ga jing habri jong u te hang ta hiru shipang kandik kan sang kala poi ga phone kong to po ye jong u ba u ong ba undei ban wan be sesnong jong ki namar bala trai pala kata jingpang yu te haka ta jing tingam ula i no kata kam jong una sor bat ru la sim kata kali jong tok porlok jong bar ru ula leken ban halenti lenti ru la kol ken yo tok i jong tang bam don ba sim te haka ta jing sngau kerki jing sngau ting sngau kyu ula penher kata kali jong waranda ba ula poi kala slap hiru ta snong te anda ba ula poi kata jing jong pa i jong ula i ba ta get ka ba he ka khang te ula kyu no ani na kendong ken hendre phop se kata ka pulit snong kala i baru kala lej ban konrup yu kala ongin hu ba ni ujai nong tu yu ni ba khlam ran ba tu sting singi baru sabade ka ying jong to ritum ban tem upat uang ba khlamot bantu ngawan ban yarap yu pi jonga ken kani ka ying gede ka ying jong pi jonga te maka khlam ngan kin ong profin no bangan tip ya ka jing sha te hang taw la ay ka id jong u baru ana bol pen i ka de sha kum ta baru kala kham le ran hi mlu mala ba kala konrup yu kum ta te hamar hang tahiru la yi ba to pulit ula lej ban lempat yo hanji tat hadu ba la yap ler te ne pulit ula lempat yu uru dei namar ba harap snew halor kata ka jing bom tip ya ka jing sha te anda ha ba u hanji ula kendit kata ka jing yap ler tu la ngok kin babun kita gi briu baru ula kelir hang ne ba she pu ye jung u te gila ong ba pu ye jung u khlam don gin hang ne bar kanika ba thi ang ne ru kadeka veterinary clinic jong to pu ye jung u ken baru to pu ye jung u ula ai haki ba kin ai ha u yo to shabi ba dei ma u kin ban pet ya kata ka clinic dia hang ni uang song thu song thau habau tau pa e jung u udang phun yu menem ne uang ba katre ge jingpang yu te ma u hap an wan mar gen sini sinong jung gi khanang ban pe yu to pa e jung u namar bam don ba pe yu den re de la po sini pat ka jia kom ne ken te gar ba gi dang ya kren hang ta te kala poi ga phun ta hi po e jung u te to pa e jung u ong ba kum no phi ngau khun ba phi poi sinong la jang ngau bang am te ka jing sha hang tau to pa e jung u ong ba bau sya perang gen uniu hanji bo pui ijung ong bang perang khanang e phi da ka bang ong kum ne ken bang pang am kadang am ong kum ne am phinam wan hi re sisang nomor balei ba phila bang e ban sa sor ken te da ka bale kum ne te phila bet ban poi gen khanang ba da ka jing ting ma haban be ken ten re hang ne hiru pui ijung ong bang la it phi be phin pe ka to ka veterinary jonga nomor mangaru la teman te nga hab ban mi no nang to ken nga haban sa no sya ka jaka ka ba khambiang gen te hang ta ki la ya samkhi sammut ki kata ka jing sya perang jong u hanji to pi jungu te gar ba ki dang ya kren hang ta sifang le i ba tong nong snong lawan ra yu to si turki jungu baru ulapan bun kam yau hanji da ka ba uang e doktor sang bahasa ban sumar yunus ir jangan namar bau kempang te hang ta ka hanji la kiu biang kata ka jing khlut ki jing kulmar uang ba menne film pat yang la yap ler mantahap sumar so yunus ir uang khile stay nga las ngothaj phi philapan kthama loi palat e nga yang dah baula mi habar pat
lai i ba ka anja kala mi ilang baru kala pet shan yu kala pet bahaya kadur jung baru kala skan bahaya unadu kli hadu kejat dekat ba kadang pet shan yu kata ka jing i kalawan ka shot bit te yu dia tat hadu bau to klong snam jong kau latiat kumbalai sin kin sisen nak mentaban like sisen nak mentaban subscribe but sisen pat nak mentaban nyon yu notification icon kin takadau haban tiat hadu license nak mentaban le ya kata te kat bagi dang yeng ta te ka anja kal ong uba la lapis ngau thai ban dia de kejat te ngala menyelami phi de ni ka kali mar ba balai ba asng thu bala ban shet kata ka kam jong tau pi jung u halor kata ka terpeng jung u kin ni ke jing ba khli jung u bo haban le kata ka farm jong gi briwam o haban le ban check ikita ki ir ni kino ki jing ri jong ki ma te hapa kali pat hang ni lo i bo la phone no sto por lok jung u ong ba ni ngapoi sini am sinong kandang ngam ngau nang shu ban ong ka jat jing im ayu kan ni ka balong bet ba syukul mar bet kin te sipang le i kata kin kat bagi dang yat hang ta nak kata surok hang ni ka anja kal kum pakhu yo to nong song snong bat ru la organ stasha kti kin te hang ni ki le kren tangum tahi la solve kata problem te hang ni anda ba kala rung pak kaliu la kren hakau la ong ba kumno ma kat to phila le tu briu file report if hi I case if hi IFIR ki ma ka kum gijing don kam maka per ka ong ngi kiru nong song snong am ila dong kum kita ki sing system la dang ya baklang isu ya pan map kala biang gen te hang tau la ong ka pleng haru kata sama phia long ma te makar ko ong hoit kuma phia I mene te kum tahi ngi long maru hang ni kala ong ma pet la de ginong sort da subak kala malu mala te la ya maya ne la ya shrut la ya sho ya dat tip la ya poi ka kes tip sha rumah ten rengi kino kentong dingi long kum ni gen anda bola perkhat si syaba kala ban de sha kan kum kata ka jing ong jang anja te sipang le I ba kan ja kala le yalam yu sha kata ka we ka farm jong tawi briu ba complain ba ong ba kata si jong u ka ja kan pan hani par yathu ba ong ba la yo kata si namar ba latip ba de tau so jong kita pramarjan ba wan ban patar ka si jong u siteng min te ka kam jong ki kala dab hangta ten dala le phai sha kata ka clinic marat jong u pan te hang ne kala poi ka phone call kin ba ong ba hap an le sha kata ka we ka jaka ban hap le sumar kata ka balang ka badan ka jing duna ka kan te hang ne ong ba ka por jong nga te kala kun am tra su ban le ten rei ka anja kala ong u ba pet ngi hanong kendong kam ada poi ka phone call ada poi kono ka ba ki bru ki pha ban le ngi hap ban le bet om judan kata ka por ban ong ba ka off time la ne ban ong ba song thai no ken ta daw ngi hap ban trai stam ken te mo uras ngau tha kata khli jung u te ong ma hap le ka le bet to ban ko ngo bet ndala poi hang ta kala yalam yu nang ta na shortcut te namar ba de khna sor mo ong bala sa sor bet tu nang ba ban ya te bla ur ken ne ulak ti lut maru hang ta ka anja kala shu ong hu ba pet kum ne kin ma la long fam palat ta ka daw tong ban ya kini ki balong khru khram kum ni ru phim la ken te ulas ngau le ran sha ken kata ka jing ong jong ka te andala poi kata ka jaka lo I ba kata ka belang sha ka kulmar te ulat ting kin ban le ta ru te andala de kata ka kam ka jam la le phai sing bar ru la jabo bara isren yeng te tang ban song thai umpat yo khrui ta ki bru ki lawan rung hayeng jung u kita ki nong song snong mar ki le wan ra ita ki jing bam jing di ke baki yo nak ban ta ban ai hu ken namar ki ngau thu ba tau doktoram ulang bubun kam ken adu mestep hadu min kum ne te mi opor ban set ban tiu te ki la le ra de ki jing bam khanang ban ai hu ngai ban hu par ong kumno phila yawan rung hayeng jonga khlam da pan jing bit khlam da pan tip yanga kane kalong ka bam dei ken ten re maki ki ong ba kumno ngi nang pan jing bit ba mangi si trai snong hang ne ngilong kum ki si bahayeng don kam hiru ban pan jing bit kam hiru ban pan tip ru ten re mo par ong ba pet la da dei kum hasoram phila sa complain baru phila sa pha ai ka report baru la sa report pi ha po hang te ha thanat ken ten re maki ki ong ba pet ba kane ka jaka ka dei ka jaka nong kendong kam de ka sor dari hasor tengi sutu kumno ban le tang ba kawai pat kia ong hang ne ba uma pa jasor ki bun palat kini ki angi kanun bun pa kini ki kandanam tang ban im rum sngau lait loit kin pa kum hang ne kin kum mangi mo hang ne na kandang ngidon ka jing sene para bring ngi we bar ngim da harap snu you know ngidon kata ka jing sia song thu we ta ka daw don kam rul don kam an than re ta ka daw ngi sngau long lait loit ba kin ta ka daw ngi kham koit kham ki ha ru shibun ma pani kita ginong sor mar balai ba ngidon ka mestem lait loit hang ne ia sene iwi bat ngia ru te hang ta kile keren te sipang pat hang ne ka anja kala poi bar ru kala kerpat ka buram mi kita paranak song ka ang paranak song da buram nga kerpat ri phis ngam pha mi shwama sipang arphang ban ai por kin yo doktor jungi namar ba ma on song that bu un le ki ket kum ki jing dan kam jing kwa jing namar ba le ba si singi la bun kam to don kam song that lan ban perkhat jam te ma kiru da ka ba kis ngothu ilami no kin te hang ta u anji hang ne la perkhat ong ni wo ma ba poi sini sha nang kendong tip ka jing im ayu ka ni ka ba umpat la ban song thu lan ban adjust ba kita ki bru kumno hiru ban im
Ti anda habau la rung hapo jong kata ka kamera jong topi jong la yo ya ka siti baru la pule. Ti anda habau la pule i ka kata bah ke jong misim jong ubau topi jong uang bangatip kun la pi poi sini pi sakulmar ke jong im jong pi baru pim let's say pim patla ban adjust berkini ki briu snong ro mar balai ba ka kulmar ke namar pim julap ma kum kan ka jinglong ne ka jingim ten reng orang pi ba lada pi ya ina skam kan ka kam jong pi pin sa syam ke ba pi sangotanat tam gen pas ko ru pa ye jong uang ba pet ngala teman mentam ngamla syuk kan mentrai ka kam namar ba lada ki briu ki call yang ki phone yang ngamla syuk ban be kan namar ba ngamla syuk ban jat panjang bah kan dan rema pi pat simti kan ka kam baru salek bhai ki nok sang snong kan khana bakin ye pi bada ba pi le kan ka kam da ka donot baro jong pi uble ru kho kan ye pi baru pin syam ka jing ye ki ba bah kan ki briu ru kham tam le na ble kan janda bau yo skau yo katam ani ka skau kta bhai ka mesim jing u te hang taru ularai ba untrek hok nya ta kam nar bale ba tok pa ye jing u lapan khamti hu kan ya kata ka kam ba unde ban le jadi namar bakal terai pelat kata ka jing that ka jing jeram yu te kum taw liya thia ten rei dang step prangam liya snau ya kata ka jing penpana na kata ka rang ba snong jong kata ka snong jongki kalau ong ba nyipdeng snau ba ya taw khon jong pa ye uba kerteng u hanji ken te bara-bara kinong snong ki dei ban le ye yu kin dei ban le jan baru kim dei ban khen yu ba dei nongwei te anda boli snau ya kata u kham snau kaman gen te hedeng talai e ba le ban mara step tang ba ki ya bon kita ki briu namar kinong kendang dama ki kham smart kham sting ban ki step te hangne ulai kandu bat kita ki nong snong bar kita ki nong snong ki lang u ba ani ke jing ba briu jung ti te hanji te next year ma house nam ban sawan te saya tho song khana bat ka khun janga kin hang ta ki le kren kai ki le pendam yu ta hadu bom sngo la sha shu kin te haden pat nang ta on da ba le phai sieng lai e bo to khana ulai rum khlam da pan jing bin u po jong ta ka kampam jong ge jing jungu te mo pat ulamai kin to khana ko u ong ma kumno philei rung po ing janga khlam da pan jing bit phirung bet kumne ma habam don briu ru te ni khana bo pliu ong ba ko por ba ipe jeng pi dan am ngimda dan kam hire ban pan permission dan pan jing bit ngi rung ngi mi ile kai ngi le kat ba man gin ju ong e ndai pi pat pi sulang bet kumne te to khana las ngasi te sipang dan ja kala poiru kala sneng to khana ka ong manam sngawi e mama jong pi ilong du khi te ide briu sor ta ka dau kwa ban ayu ma ban penya dei porlok bat ngi khain po thrai ngi ki briu nong kendang ba ong bangi long lo palat bangi long kumne kumtai ta ka dau te kata ka jing kren jong ka anja long kumba ka kren install hiru yu man pendam khandet khana bon sngo thu ma ya ka jing sngo jong ki briu nong kendang te anda bol ya sngo kata ka kham kta ka yu te sipang ta hang ne ka anja ka ong ba ki mi na wat nam wan shu shkane ka compound jong ne briu bom ju sngo tanat ikiwe te kum ta to khana ru ha ban le ka le te anda bol poi clinic te ka la thu u ma kata ka nas ka ba yatre lang bar u ka ong ba kala poi kata ka jing request kata ka jing kerpat na kata ka long ying ka baris niang ma bakadan kam ban lej ai dawai ke nyaki tis niang te mo upar ong kum nongan lej ma haba manga nge hikai tang ban ai dawai le ban sumar tang yaki miau ki so dai om me ki sniang ki masi ki blang ki dai maka pat ka ong ma pej upa ye jum pimen shoam haba tre ne la da don gono ka baki briu ki kerpat ki kwa ban yo jing rap ulej bej dai ma phipat phi dat bej kum ne phi khoi umne te mo uru lasung thu lang ba kadon kam hi ban le sha namar ba pu e jung ula it u bat ru ula rai ban shim ya kata ka kam jung pu e te u ha ban le hi te kata jing le jung uru u khlam pentip sha sara namar ba sung that ban le bat ka ndai pan ban na ba la poi hang ne kala don te hang tau la prakhat khuslai ru sipang te hadin nang ta pat ka sara ka ong u ba tawat nam khuslai e ngan yarap ke nyepi te ha kata ka jing ya be jong ki ma ya kata ka snyang te kumno kala kum or te ula kum kem ben ya ka hang ne bar kani ka sin hang ne rung ong be ye ba kalong be 6% korean namar balai balada umdon kum kini ki sin ma kini ki banta kum ne anam khot hiru ba ka de ka korean drama namar balai kalong romantik gen pi tongin ye pe ya ka story te anda la dap nang tali i ba ka anja kala khot yu hanji ba kin le di sha ka ta wei ka dukan te anda la poi hang ne u hanji le i ba utau briu utau nong di ma udai tahi briu basisin ka anja kala accident yu tangba hang ne pat ki long perlok yang kumju kile i kumju omdan kata ka jingmong le ka jing thang hapring jongki te ula longo ken te hadin anda bala dab di syaru hang ne u hanji ma ula siu ya kata ka bai sha tangba uni trai dukan ma ubakerting ulisang wang mlele pi doktor ma pidei ku mugas jungi pilai arab shisha ya kani ka sinong jungi pilawan ban le shibun ki kambha te non kam ban siu bar ru pilalong ku mugas jungi ma te ya ka ba menta te shudi free bet kumbangi I present ne I give pi te mo par uang ba mlong rum tang haban siu bet ndrei hang ne pat ulisang uang ba kamlele ka biang bet te harin anda ha ba u hanji ula phet nang tama
te hangne pat ka anja kadang ye syongkai bad lisang gen ka ong ba utei briwem ilong kumnori ma namar ba udang supoi na sor umla baha ban ye im kumno ban sngutu ka jinglong jungi kinang kandang te kum tangi de ban ye syak gen nganget bah din ba salong kum mangi te hangne lisang ong ba kade hi kum ba ong mapi ma kade sya kum ta te hadin anda ba la phai biang se ka klinik jungu te ula kali ka ni kanas ka batrai ul ong ba kumno ma ka anja kat sebangale kat sebangawan kat sebangale kono ka don bej imat ba lada ka lat wat habangale pen khanar kan wan rung ban tip ke bangale tenre anda ba kali asngau ka ta te kala asngau koming namar ba asngau thu ba ula kren ke da ka ke ba ula asngau bitar ken la asngau wit ken tenre hangne ba kan kanas ka ang upej ka anja ma ka de ka briu ka ba jamnot ka baloi loi ka briu ka ba smart basting ka briu ka ba kwa ban yarap ikiwe or ka briu ka balong ba ka asngau tanan haba ka yo ban yarap ikiwe ka kemen ka mesim jongka baru kani ka jinglong jongka am long baladan kono ka jingdon kam ka jingyarap ka kloi ban leit lada ki briu kim khot ru namar ka de ka jinglong jongka namar ba wat men shuaru habau pa ye jongpi uron kam sini stai ka sait leit ban yarap yu ban leki ki ba bahaken tagarau ken ba kapenlong ya ka ba kan long kumni wat ya phiru ka snau kumba lada kale ya pm ka snau kumba kale yu to pa ye jongpi ken tagadau ba ka stara ka long kumni ten remo pot uong bangam la man snau thu kumno ma namar le sedon ki briu kumanga ma kam kwa ya jing yarap jongka pat handai ka wan yarap ngam snau thut re teng ne kani ka briu ko ong u ma kani ka nos ngamot ong ba ada pis ngau thut ma haba ki briu ki wan yarap haba ki wan ban le bhai phi te ong bech se ma ong bangam snau tanat ken namar beleng snau wit tang ba kani ka jinglong jong phi da philong kum ta pat phim snau ro yela de philong ba khoi ba dukhi ba klemakor te haba ki briu le bha pedang genya kata ma lada kalong bala ken telada pis ngau thut te sa ong hi pat haka te anda ba lu asngau ya ta kentin long ba ka kata hiu te hang ta hiru kala poi ka phone bat ru kata ka phone ka long ba uhap ban leit ban ai vaksin ya kita ki jingri jong kata ka wei long ying te anda ba lu leit ula be ita ki merat bat ru hang ne ula sngu thu ba la kumban mi kata ka min sim jing una po nomor ba maroi ke syaken ban trei kata ka kam te anda ba lu leit pha si yeng loi i ba ka anja hang ne kalamot ban rung spo yeng jing ubat ula mai ken haka mau ong ba kumno phimut ban rung banga ngapat dan la khang ya gedru maka pat ka ong ba phindai ban keren suki ken namar balai banga yo snau ba imat badon nong tu barung po yeng jumpi re anda la poisha la yo i kin ba udon to nong tu te hang ta hiru sipang le i ba kila yo kem yu to nong tu baru mau hang ne ulakum betut ken barlomot ban yeng tam betut biang te hang ta ka kti jong sara klabat ken yu bad hang ta hiru klong snam jong ka ulomot ban tit biang tang ba uklem tit pa de namar ba ki fans kila dab ban like ba subscribe ke video tagarau uklem tit biang ken te hadin hang ta pa le i ba kila poi sita sathanan baru kita ki nongsong snong kila hajir ma kila ai report ki IFIR sektor police station te kalami ke jingkolmar te kita ki kur ki jat jong tau nong tu kila yawan bat kila ya penmam ken na u hanja ki ong batang sisin mo uni u khun jingi u kum le baklau poi tu kumne baru ke jing tu jong u ko balong simple ba u kwa ban ai present ya isamla jong u ken te de namar ba don pisah ta kadau ha bantu namar belai ba dong de tam khana skul umpat lek balla ken masa ka weiru habau tu ru klam yo eru bentuk mana ga yang jeng phi te kumno phi ai punishment yu tenre kita ki grup ki ong ba season baula de nong tu de man abet ya ka punishment tenre kata ka kemi jong tong tu ko ong ba la da fitre ban mam yu ban palaj yu ngan sya ba phin ya tho bat ka khun nang kong jonga ken phin salang kum to persa jonga henre kata pat garang ba sinang ko ong em nginom sya re la da fitre em hanja ban pengat ba yu ka kes nga dengan ailat yu phi ba phin ya syong kha bat ka khun khadu jonga bat hadin anda philai syong kha phin salang rong ba sinang no ma phi ken ngan ai nok mangai kata te hang ta kile keni kinyu u da ka ba ongum ta te ka ba khadu hang ni han jaw ong ba nga khlamwan sine ban wan ya tho la ne ban ong bangan syong ya syong mat ki khun jing phi ring wan ban tre ka ne ka kam jonga baru sakawai nga ngala don samla sha sor ken baru ngal khre ban ya tho bat ka te anda ba lo ongum ta bara kile yas ngosi ki ong ba peleng phin sa i no mo yang i tang sipang phim tra sa ban syong slim hne snong jongi jamu ong nga ngala thaj te hang ta hiru ong ba hapan mi nak nang ne namar bang wala smot thaj kata ka jinglong kulmar jung phima kinang kendang te anda ba la mi habar pat hang ne te ula yeng maroi ula ong bani sngok tham roi sya ban wan sin nang kendang tip ki jat briu yu kum kini ki balong kum ni ken te hang ta ka ba udang yeng maroi te sipang kan ja kalami baru kala kren ka ba jajai ka ong u ba wat ngoi e ma ya kini ki nok song jungi teng gilong kulmar hi ba pli namar ba ki dai tang ki briu ma te hang ne mo upat ka jingdom mo ong haka ba pej ma phiru phimdei shu ban but adin jenga ban le but tadang yang kat sibang awan habang trei ru nomor banglas ngawit ya ne jinglong jongpi nomor ngaw kumba phila wan bet ban penthut ya personal life jonga ru ba ya jing trei jonga tendai maka pat ka ong ba
lada pi perkhat ika balong kumta ka bas new ma nagaliang jong phi ma aba phi i nga balong kumta ta phi mat sim hi helade ken yakata namar bangam don kum kata ka jing thumo ken dala phi i bangalong kumta ru ka biang kam le ma ngle kum no hi baru ngala rai hi naluk menta ka por kum ba phil ang ba wanam but phi te ngaru nganam le shu yakata nga buram yakata ka jing ong jong phi te kumta ka la snop si iru kanika anja te kumbala shai dang step pan lo i ba ulami na ying te na ba ulami na ying to pat la kendu no bat kanika anja ken bat hang ni anja kal ong uba wanam khuslai nganam ban hire ban penthut iphi nga shulai bu school uni u have barit ken shi school jingu te na bol as ngawi kata ashu skam bet ken te kumba shi teng singi pali i ba ula ya hang ni imat ba mut balai shi jing tre te hang taw lui i ba ka anja kala kren bak te nak snong ba kata ka wi ga prashnong ma kala ong ken ka anja ba kala ja kata kami i jeng kala kumba la arsngi e te na ba kan ja kala as ngawi kata te kala ngasi ken baru i kumba kala jan jam ken te hang ni u han jiu le i ya kata ka jing long lung ka sim jengka baka ma kadon kata ka sim baka tristom baru ka kwa banjirap iki we te hangni usmo thu baka ni ka brusha ka long bet ka bru ka balui luikin maka kadon sya ka sim ba bha jengka ken te hang ta ken ka stang ban kata yu ban hangni ru la perkhat ru ba imat ba ka anja ka de ka bru ba la bandu tengi ba hing sam jengka namar ba ba ki we ki yathu shphang kata ka jingdu i ba hingam ka kata bha te ka namar ba lada ki breu kim pat yo mat shwa halade ya kata jing sung si kumno hiru kin la pas ngthu ya jing sngau jong ki we phi hangne kelas tang ban ban kata ka jing sha hu khndiat ken te kadau ken long ba anda ba la phai lane ula le kata ka clinic jing uam te hangne ula perkhat ken baro si sngiu ong ba nga hapan panmap hinaka anja namari ke banga kren yo le sai kala panmong nya ka te kumba la janmin pat hangne ula le kata ka dukan ma ka baki shad di sha men shwa te anda la poi hangne u im don breu te shphang ta pale iba kumno ra ka anjak la poite kile kren hangni ulamut man panmap ke nyaka tang ba shphang ta kanong song kalawan on tha kam ki ka ong ba phitaran em menyerap kamlang bat ngi man le khe so lang kum to ma shphang te makir ki hab an le te anah ba kila le shkata ka per jong kata ka nong song te hang ta kila ya khe so lang gen bat hangni ulaya ban panmap nakama ya ka e ke baula kren bat hangni pat ka anjak ong ba pet nga ga de police officer ma undon jik sengawi hiru la da kibru ki kren kum no namar balai ba kade ka duti jonga haban sya mala da kibru ki kum no ru ba ngle kum no hinamar ba ka e jing thmo jonga kalong bet bangan haban le bha na man ta jong ki we te hang ne ru anda ha bauli sang loi i ta ka jing ye kren jong ki ulas ngau adnot ngau pi hon tendra kita pergi nak senang anda ha bakilai i kila komen kin baru kila kren pasio prama ki ong ba ani peleng ma kan ja baru hanji kila sedang badan jing ye dei te kum ta ki ong ba ala jan yo jing khawai ken hene snong jing ngin saya pelut mangi ken tendra anda ha bauli sang le sngawi kata ka nang penmong susu yu namar balai ba ula don hi kata ka jing yap bit lan ka jing yap man ya ka anja don rei ngin yapet susu syakmat kalong kumno ka story te hede nak tapal i ba uhanji bat kalisa kila ya kren baru lisang te hangni uhanji ula ya kren da ka ba ukwa banthit kali no lisang namar ba ulisang udi kali ma kadang takoi ka kali jing ko ka balat ukwa bandigin tenrei ulisang pat ula shim ka bukin ya uhanji namar ba balai ula bisni ya kata ka jing ya jan jong ka anja baru hanji te anda haba ka anja ma kala ya sngaw ya kata ka jing perkiu dor jing u ya ta ka kali te hangne ka anja kala ong hau hanji ma ka bha ngin let no kata ka wai ka dukan batru in ya thit no ya kata kali thamai ma batru ladang in thit kata ka dukan am ladang in shulat menle bangi dei kita ki shijur gen ki ban saya tho am kata ka dukan de kan ai discount ki kan puduna namar balai ba kita ki nok song am lada ki ya sngaw badon ba ya tho lane badon ba ya kan tiu kurim am ki kman bha ke namar balai ba ki snok men ba kata ka snong ka thau jung ki ka roi ka par gen ma haba bun kita ki paj ta ka daw kin ki sa ai discount ya kita ki couples te anda haba ulisang lo ya sngaw ka taw sngaw bishni sngaw adnot te ong ba shimno ya kali jonga bar ula kham penduna susu na kata ka dor ba ula bu te hangne ru uhan jiula shim bar ula lai pha ta kali te kata ka por pat kanja kadang ya shongkai bar lisang te hangne ulisang la kli ka ma kat kata ka jingle jong uhan ji phi ubenyu kho ukantat phi sngaw wit phi bar ru i kumau tersyor phi tangba kumno phi dangla ban sha ban iet le ban le bha na ban ta jong u ten rei hangne pat ka anja kal ong ba ha jing sha u hanji ude parlok baka iet ki por baki dang longkum kita ki khnlung ma lani kita ki heb barit ki mun ong te takarau ken ba haba ka ye i ba ula klet ya ka te kadang kata ka jing sngaw kumno re ka ten rei makapat kadang kan mau ya kata ka jing iet jing ki men shwam manta ka wan biang kata ka ju hi ka jing iet ban ong ban le bha yu ma le bhai u khanang bak ta kam ga jam jung ur kan biang bar ru unsngau ya jan kan bat ngi kinok shnong yo le se ma ula ban klet ya ka tang ba ya kita pat ki jing le bha jung ka da ka ba le ki ba bha tam am
le sem kan mau ya katang ba ukan mau kan ya kan ka shnong ka thau jongi ma bakalang ba bha ba ki bru ki long ki ba yet yu kim kan ta yu le seu de nong we ru tang ba usang thu ya le ba long ko mu tau u ju hi prashnang ma don kono ka jing iben ni kho yu den rei hang ne pat u li sang la kli ka ma haba phile ai ki ta ki jing bha phio ayo hi pat na ka pat den rei hang ne pat ka anja kal ong ba pet pat ka tin juk ble ru ko ong ma haba phile bha you know phim dei hi ru ban khmi len ti ma ba ki beru kin IAU lanikin IAAP lane ban ong baladang kata kakti kamon kale ba on ai ban tip kata kakti kadiang kamdei kum tama habang ile bang ile bai ka jing lai loj da ka bangi sngongo mo ke bau bleu la kurkhu yangi hadu kan ne snong thabat mangaru igane ka kam ga jamte ngala hiru ban IAU khanang bara ka ba yarap yu uru kalong kumni undang la shu ban le ba ka kam ga jam jung baru nang la shu ban le ba ka ni ka snong ka thau jungi khanang ba kan kiu ken ti mo uru anda bolu asngau kata ka jingkran jong ka ulang ba ka wow am ju asngau kum kini ki jat jingkran te ka jing im jonga kum no phitip ban ong kum ni ndrei hang ne ka anja ka ong ba pet ngal ka de ka breu ma ka ba ya jing e ka jing im jonga te ba khadu aba sim jing e ta ban phai shu blei te da ka ba phai shu blei pat u blei wi rap kan janga ma haru kan ne baru da ka ba jing yarap jong blei ngaru ngala ban yarap iki we gen te ulas ngau lengo baru ulas ngau kemen baru ulas ngau yo mesim ba yo ngau kata kentin jong ka anja te kumbala sai padang step i ba ka anja kala le shakta klinik jungu baru kala kata kai to kso jungu ka itanan yu te hang ni hiru ka ong u ba tip bu INM ba kan ri makai u mo nomor ba ka kwa ban ri kso kam dan kso te mu ru kata ka jing ngau san e mo ba ka kwa ban ri tiu ong to ka biang ba pin shim ru ba pin ri te anda ba la poi hieng pat hang ne ka anja krasna bhai kata ka yeng yu to kso nomor ba balei ba makar ki kso e te hang ne kat ba kadang le kai ba to kso ka kan mau ki pormen shwa ka kan mau ba hisien wan jiu la aik so ka baru kala kemen adu kata baru nadu kata kapor ka sedang do ban it so te kumbas teng singi le i ba hang ne ka anja kala yat kai lang baru hanji te karba kirang yat kai hang ne te hang ne ulapan map biang naka saisin uang ba wasngu e ma yaki jinglong jonga ki pormen shwa nomor ba empat sngu thu ba komno kata ka jingi de berkibriu baru empat dalak syak bah kenya kata ka jinglong ban ong ba ban yade perlok iki babun kibriu no balai babun sin galong marwei yaki jing trei jing ta jonga bat hayung ru kumju te maka pat ong mlele re kala man sngu thu ma ya ka jing sngo jungu bat hang ni ru mu la ya ro kenya ka ong ba itanat bhai ka jinglong jong phi ba philong ni ba lui min sim phi jemnon nang ta phile ren nang ta phi smart ba ban yarap ikiwe bat ru phi kloi ru ban yarap ha kapor ba kibriu ka dan kam bat teng da kibriu kim khot phi ban yarap ru phila lai ban yarap hi be teng itanat bhai ka ni ka jinglong jong phi ngaru ngakwa ban long gom tau la ong hanji te hang ne pan ka anja ka ong uba nai kan yerok than yang namar bar da pierok than sngo kumbangan kala umna hang ne kan ngom la ya chu kan yang ni shkhman mo ru ong to nga shu ong ka jing sya kim dei bang shu thok ten rei hadin shphang to ru lai i ba u lisang lawan bat ru la berngam kan yuhan jiu ong ba pet mo naru na ni shkhman ada phi mod ban pesngo si ya ka anjam an shyo e phi marbalei ba ada phi pesngo si ya ka anja ngir ngi sngo si lang di pranong sing marbalei ba ngi ya ka baru kalau kum kata ka bahing jongi lada maka ka sngosi ngir sngosi langgen te hang ta heru hanji las ngothu ba kini ki briu sha jongane ka snang ma long ba ki yet ba wei ki yas ngothu wei baru ki yas sumar wei te hang ta kala don ga jing kala ga jing mo perhat jongu te hang ta heru si phang le i ba kala poi ka phone hu ba ka ta rang ba snang jong ta ka snang ka phone yu ba unde ban lek bet wut sha ta ka sam jong ka ban yo on pen kha khon ya ta ka masi jong ka te mo uru hang ta bat ka anja ki le let bat ru ki ya trailang hang ta borba ma bat ki la yo ru ban pen khai kata ka khon kata ka masi jong ka te makaru namar ba ki le bahaya kata ka kam jong ki ma ba kata ka masi jong ka ru kala kha khon te ka ong ba kan pelong ya ka party kin kumban celebrate ya kata ka jingle bah jong ki bat kumju ru ma ba kata ka semrat jong ka le ne kata ka jingri jong ka kala nang roi ba blei ro khu kin te ki le ya kaman hang ta ma te hang ne le i ba ma kata ka janmin e i ba ki le shong ki le bam yadi te sipang le i ru hang ne lisang la poi baru latip ba hang ne ba lisang ru la asdang ban itanan iya ka anja bat kumju ru hanji kin te hang ne ki le ile competition da ba yadi kin mono ba khamla sibon utaw de ban job kin ten rei baro arngon ki namla kin bandi namar ki de ki bru ki bam judi ban bam kin te sipang nak taru lai i ba hang ne u hanjiu ang ba hab an mi na kin namar ba hab an be shi jing tre jung u kum bala shai men step te hang ta hang ne pat ka anja ko ang ba tongan lei bu no lang manga bat phi ma yo le se pis ngau marwe te hang ta ki la ya te hang ne ka anja kala ong u ba yat ba ma namar ma u la kum di men ne kum to te kamlong ka ba bha ken namar ba ilang trot iru yu kamlong ba bha kum ta
Te Henry penban kata ka jing yakren jengki kalau kum ur maka baru kata ka bicycle jengka kalau hap syapo te hang ne ru kala sedang ban mensau kin mulu mala te kat baki dang ya sumar la ne long ban bhai kata ka bicycle jengka te ula kombat nak ti jengka nomor babelai baka ong baka pang te kata ka jing syabat jengka am lasong thu kolong kum nor mo ka kata ka dunu jengku sunga kum bau kon mau ke er ke ba men syua kin tambah hang tai ru sipang le i ba uli sang la poi baru la ong ba ngam da shania ba hanji namar balai ba ula kham bo aj mane yo ba u kren kulmar yu phi yo ba u le kono bas niu te ngasuan hang ni te anda ba ula kren kum tam te hanji per las ngomong kum simus ngok ba sya kan taj pan te ule ya syakhmat te anda ba ula ya syakhmat pan bang le ngong ba hang ne uli sang la phla kan ha ka anjama ba udon jingmon ya ka namar ba la trei palat ata ka jingdi hiru yu am ula kham kren kulmar hiru ya ka bar ula phla ba u ya ka te anda ba u hanji ule ngong kata te ulas ngau mong mensem gen mar balai ulas tang badan jing ngau gen te de nak ta kadau ba kumba men step bad anda ba le tre le kendu bad ka hang ni am damon bha hiru ban yakran bar ka namar ba ulas ngau mong mensem ulas tang ban bisini ru te anda ba ka anja kala le jing tre kala leng api sak la perkhat ru ba balai ba u hanji u klam kran bha ya ka ulong setrum ka perkhat ba yo le se ka kumpen mong yu mo yo le se da ka pen mong te haban pen map mo mono hi ba kwa an pen mong ni kiwe te hang ta si phang ru i ba u li sang la poi u la wan ra bad ka ta coffee ba kin yati Padana bakle shongkai hang tate hang ne uli sang la phla kan haka ba ya kai ka ba ukren haka ka met ma amdei ba ula bu aj dang song thu hi tendai hang ne pat ka anja kala mai u ka ong bang isi ki bri ki badi pen bu aj kum to ma kino hi ja jingdi ki bam te ya kamet jong bri am ka isi te amar ba halade ka song thu ba ka kalong ka ek bam dei am kalong ba bakla suda kan haka baru hang ne u lisang la kelipat haba u hanjir udi kumno pat phimisi ri u ko ong ba uno hu jaj bri u ba le ke ek bas niu ma lado bam no udi kono bam te te ke isi bai kin namar balai ba ka kwa ban long ba kamet ka phat kan long ba kwat ba khia ma kum ta kan te kat ba ki deng e shongkai hang ta lai i ba hang ne ru hanjiu lai i te ki ba ki dang e kren namar ba kata ka por ru hang ne u lisang udang persia biang ka sisin tang ba kam trepan te anda haba u hanjiu lai i las ngomong syu ko men sim ju tat hadu ba ngau la syu ban lai ye ti anda ba le phai se clinic jungu kala poi kita ka phone na kita inong song snong ki ang ba ka anja kala le hi marwei spo jong ta ka khlau baru kala le ban pelai ita ki so ki ba lamwir ken baru ka don jing ma temu anda ba yo sngo yo ka taw la le be gut sya ta khlau baru hang ni anda ba le kendu bat ka le shem te ulo ang ha ka la mai ru ma ang ma ble pa ba philet marwei te kum ne ba phim phide ban khot mo ya nga bangin ye le lang ba phila don u nomor jonga phi dem phone te maka pak ong e ngas ngotat ban chupun bun kam ye phi mo yo le se phi wa ban res e te kumta ken mo en re mo o pat ong ba nde ban sngo kumta ba anda ba le i le ta jing mong ti jongka ong ba kum ne mlong ne pet ban ta phila man sau kam long te kum ne te maka pat hang ta hi kala kli u ba na du man ma phis dang ban long ker ken yang ala ne ban ong ban pikir ya ka jing long jonga ma te mo ulas ngap be tianda la poi klinik jung upat hang ne ula sumar kita kisau bat hadin ru ula sumar kita kti jung ka bamang te hang ne pat ka anja kala ong uba mdo dan kam e ban sumar kene kti jung lamar ba ka klempang dama handai mu par ong ka pang bej hi te maka ka ong ba don kam hiru ban ta bandage ban ta dawai handai mu ong ba ka don kam bej hi lamar ba ka pang te handai ka jing syang istu hang ne ba u khampang u hanji kin ban yak anja balai u sapang ru lamar ba la don jing ngau kin yaka te ha ba don jing ngau te pang bej hi ma tada ki wei ki pang ru te kata kin jing sisya bat hang ni ro anda ba ula ta ya kata bandage am anda ba kala pej u kala ngau melung e kin meroi namar ba ngau kum ba kata por ba men syua kum ba kan wan biang haju te kum ha ka por ba kidang don kata ka jing long khna kin ti kum bala jan men hang ne loi i ba u hanji ula mut ban kol ya ka tang ba ka trei kata ka jing ngau le ran bat kata ka jing ngau long hangame melung mala kadang don hiu tiong mat dep sto kol ru thaj te hang ta hiru ka anja kalamut iban taxi utang ba kasngule ran pan mar balai ba kadai kan thai dema kasngule ran hi te hang taru i ba uli sang la kol ya ka tang ba ka khlam tre pat ban shim ya ta ka kol te gumbala sai pali i ba tau khna ule lang bat uli sang ban ong ban pha sumar gi to so jungu hau hanji te anah bala de ban sumar gi to so jungu te hang ne uli sang le kren bat u hanji te hanji ula kli sheno mo kadan ka anja te hang ne pat uli sang la mai be derek yu ong ma de na ka daw jung phi kin ba ka anja ma kelapoi hospital baru kalaman sau teu kali kumno kumta kalang ma teu ang ba pet hoto ko por ba pithit yo to kali makaru kala yarap pisalang ma te yala de pat klem yo shu ban thiet ai ma maka kala shu le
tray ke shulet ban yarap ki beriu tang lagi tai bicycle ha teng teng gayo kata ka kali ma nagi pulit tang bakim ju iPad man kapor teman tapat kala urna kata ka bicycle jengka bat kala man saw kala poi hospital ti anda haba uni u hanji ula tip ya kata te ula leit pej ya ka kan bat ru anda ba ula leit pej haja ka bon amin sim te ula kum mai ula kum dom gan ya ka ong ma kum no ma perkhat ba kan haba hiarap iki beriu dan kaman perkhat shwaya de kata ka jinglong ban long safety ma ban yada shwaya de bat ru saya rap saya ki wei pat mar balai balada pi man saw kum ne te kum no pat pin sala pat ban yarap shu kan ti anda ba kali asngau ya kata te kelas ngau keman khandiat baru kelas ngomong gen baru ka ong ba pok mesim ma kumno ngana mirap iki wei ma baru kumno ngan tip shwal ya kata ka jing sning bakan wan hanga baru hang ni ru kelas ngau kumba ulas dang ban mong haba ka mong maka long kata ka jing mong long balada ka man saw te ulas dang ru mu uru kata ka don jing ukas dang man saw te mar belai ba kumba ong men ma ba don jing ngau iki wei lada ki panggi si tomis ngusi te ka kata langen pi kelas ngau thu hang ni ba iman ba hang ni u mau u hanji ulas dang ban don jing ngau ya ka te kumbala jamet kumto anda haba ka anja kala kham ngau khlain mulu malate kala lait mi sepo ka police station ban ai report ken te anda haba kala mi nang ta te utau bos jangka ula phalik bu ken auto driver ma ten rei teng lenti pat hang ta kala jaga accident te anda haba u hanji ula yo ngau ya ta khubor wood ula lait shata baru ula pelaj nya ka te hakata ka jing pelaj jing ula kan mau ya ka flashback lani ka jing kan mau ki por menshua ba kat ba kita ki bahi ngasam jing kidang wan na kata ka jing wan kai ken te kala jaga accident baru kita ki bahi jing ki lakhlat na hang ta ken baru orngot bat kemi bat kapa bat yo pat lapalai im dau tau pa ye jing ken te ka jing kan mau kum ta long ba ka ta bahi ba kwa bandu ya ka anjar te ula yale tat hadu bang yo ban pelaj ya ka baru lalai ra ya ka spo hospital bat hang ni hiru udang up ya ka baru ka ta bahi ka mesim jing bat uyo i kata ka kadur ke ba jamnon kadur ke ba jensur ma ban anda ba ulai i lei ba ka thia pang hang ta am ka wan ba kata ka jing ngau u bos ngau melung kata ka jing isneru kawan bahate u ban yo i ba ma kani ka briu sha kalong ka briu ba baha hadu kata kata ken ba ka jing long jong ka sha ka pau ken bat hata ka jing ngau jong am kalong ba kawan kata ka jing ngau sendei te ukwa ken ban pentengan ya ka tang ba ban pentengan kumno hiru ma te hang ne ulamot ban bat nakti jong ka ara ka ya ngau kam ya ngau ru tang ba ka ba shubat kumne kala ban ai min sim kata ka jing ngau ken ten rei sipang pat hang ta ula poi na sundan uni ulisang bat ulisang la ang u ba ka ba ba unleit na shabar ken ban ap na ma u te hang ne ru hanji u haban mi u hab mi ru na mar balai ba ma u dang ngau ila le ba pat dei thanu to trash nang te kumno hiru undang le jan ya ka anjama ten rei hang ne kali pat udang duai hiru yo blei ong ba te melong ma mekin u blei halor jong kita ki bor baro ken pat hang ne ru u hanji u la rai ba unong pat mi ken tan hospital tat hadu balo ya ngau ba ka anja kalapet kita ki khmat jong ka na kata ka jing yo athia te anda ba kala kendit kala khat ba ka kerteng jong hanji kala khat kumba arsin lai sin ten rei hang ne anda ba ulisang lu ngau ya kata te u ong ba hanji don re baru ulas ngau si iru ya kata long ba ka khat ya ka kerteng jong hanji nomor balai ba de ma ut ba pelaj ya kama te kumta ken las ngau bishni hiru une ulisang tang bon le omno nomor ba ka de ka jing pang jing stom te sipang lai iru ba ulisang la lej on ya ka shakata ka wei pat kawan makin ya ai dawai ken man hang ne anda ha ba u hanji lo ya i te ula kaman ken kaman sim jong uma ong ba ta ai ngu yo blai ma ba la le ka ba hatam ken ba udang ai ken ka breu bakan yo ya ka jing khia han rei ka don hiru ka jing bisni ban yo i ba u de ulisang pat ban lej on ya ka shakata ka wei kawat tang ba u shu ong beta ngasle pet ka dai bet ka ai ka ba blai hun ya lam hi ya kata te kumba hadin kata kan sngi pali i ba ka anja kala khia te kalamut ban tax ken ha u hanji ban ong man ai khub lei u tang ba katrai kata ka jing ngau le ran te ka sange no ken te kumba hadin kumba sngi kala mi sna sta sha jing trai jong ka bat utau rang ba nu bos jong ki ma uang ken ka kan dai ban shong tha shwa tang ba makapat ong ba ngala biang ma ngala khlan ngan trai no ki kam ki jam ken te moru la ong ta kat kum ka jing ngau thu jong ki te kumba steng sngi pat hang tari i ba kala long kata ka meeting hasnong jengki ba kidon kita kinok snong ki ba complain bet ya ka ka bak anja kale ki ong ba kade ka briu ka balor ni ka babish ni ka basule bet ki kat kum kata ka jing bambon ki briu ten rei kata karang ba snong pat hang ta ka ong ba phinde mas ngongo ba ki briu ki trai hok ya kam ka jam esela ra ki briu ki mirap ya phi sngo kum do ten rei kidon pat kita ki babeng ba kha ki ong ba ngim skotanat re ban yarap ki briu ki ba khlam kemi khlam kpa ki ba khlam kur khlam jaj kala bende ya ka anjara ba ong nomor balai ba ka anja ka de briu sha ka ba khlam kemi khlam kpa kan ka ba shu im bat kata karang ba snong kade ka snong hi ba sumar ya ka ma de kum ta te anda ba kata ka briu kala ben ya ka te kata karang ba snong ka ong ba pet
lada pi ben ya ka sinong jongi ka biang lada pi ben ya ka biang tang ba lada pi ben ya ka anjam ngi barak si sinong ngin syok ken ya pi namar balai ba kata tin jong pi kalau ngomong dai namar balai ba mangi ila dei ki kmi ki kpa jong ka anja ti anda ba ki la ya keren komta kami ke jing ya syok te hang ne pat ka anja ka ong ba mentai re ban ya syok ya dat ma kana man ra re ya ke jing sup tongin ya map nak mar keleng we katang kata kala biang ti anda ba ladat nak tali i ba ka anja kala ya syongkai bat u lisang hang ne bat u kala ong ba ngam song thu kum na ki breu ma kidang ya kan mau ke bala dem ha ka ba kita ki mi pa jong kim don shu dei ba ki khanang te dei ka bala ja ka accident ma ka ta ru kidang kren ban nin ma ka sngo si in ha ka ta te u lisang ru ong ka ba inam yo hiru ba ki breu borak ki long ki ba ki dan hiru ki badang don gitu ki min sim bamman ki bisini ki lorni ki kren ki bam a jing sup mai ki wei te kata ka jing ong jong am kam yo min sim gen te ndai hadin pat kala leit no sundan sya kata jaka ka ba ka sya syongkai ba bad u hanji ka por ba ki dang ye long kum kita ki khna ba ki dang ye iet te ka snop tanat ba leit ka stakin te ha ba ka snop si mentapat hang ne ru kale stakin mar ha ba kale sta ka snop kum ba ka kadon kata ka jing keman malu malaken te ha kata ka por pat lai i ba hanji udang leit thiet kata ka dawai ban ong maleit ai kata ka mesi jong tau prasnong jong ki nagamanta ban penkhia ka namar ba la ong ba kala khamring kata ka jing long teman te ka pangmat ing kata ka masi te hang ne la sumaru hang ne hanji la ong ne teman ong ba le se kamla ban yo khia namar ba kala ring teman ma mla hire kala dei ka por jong ka ba kan syong thaj no na ki kam we teu to teman ong ba ka dei ba ong phi ma to ai ba kan long ka jing suk haka gen ti anda ba la dam nang ta te hang ne ki le syong kai bat hang ne ru ne teman la ong hau hanji pet hanji nga teng i thu bhai phi nga kan mau bhai ka story jong phi min shwa long ba ya to ka jing ja accident ma kala jia ka ing sam jong phi wadai pa i jong phi bayarap phi bar pan he pan san phi te nga kan mau bha baru nga kan mau ru ba min shwa ka anja ka de ka perlok ba ya jan bha jong phi ha ka por ba phi ngolong marwai am pun sin ka shaj wan ma pantengan phi ban yele kai lang bat phi baru ki pun ki bangai saja i long ba phi long ya jan bha te hang ne u han jiu la lango kin ong kum no bale nga klete kata bale nga kham kan mau te ne teman ong u ba teng teng ni shej long hi kum ne na mar bale ba kane ka jimu chupakhat jongi teng teng ka long ba ka shuklet be hiru te anda ha ba u han jiu la asngau kata los tangkin ban kan mau ki por ba men shwa ba shisha ba kata ka jing long parlok jung u bat ka anja ka long ka balong close phalan la ong ka long ba ya jan ba te anda ba la trai kata ka jing sngau tamang yu am mauru la lek in syakta ka jaka namar balai ba usat kan mau hiru bagi syat lek syakta ka jaka ki por menshwa bagi syat lek kan lek sangam bhagen ten rai pan anda ba la lek syakta ka jaka hang ne yu i ru ba ka anja ka syong perkhat roim roi ka sngau sikin ya anda ba lu i ka la lengo kin bat la ong ba phiru phidan sinema ke ke bala jai phikin te makar ko ong lele ra kam sudan nga syukap na syong kai pengan kin namar bakal er ka kham khoi sini te hang ta kin la sngau thu ba kine bra orngon kelak kham trai susu kata ka jing ye jengki tang bahang ni hiru ka anja ka ong uba sisa ka por ka bala dep te ka long ka bala dep manginam la syu ban ong ban ye kumbang ye por khana mar balai ba phi menta phi la long phi dan ka ne ka kardan manga pat na sulong tang ka briu kum ne ba syu yarap ikiwei ba phi ru menta phi la ma ese kum ba phi ong ba phi la don samla syu be te nginam la syu ban pois ke ba men syu agen te mo ur lo ngap la ngap ta ka por te hata kawai ka sngiri i ba han jiu la le ap ya kana ta kawai ke chaka ba ka se le bu school ta khana tang bau yu i ba ka khlam yat nang ta ti hadin pat lo le na sha ka ta clinic jungu pana ba lo poi ti le i ba to khana wa ta ka parlok jungu ka ba dei prashnong hi mo ti hang ta ki la ya le ban ai u ya ta ka rabet khnang ba un sumar gen te hang ni u han jiu la ong haki ba khi le ka shwash phang ar phang dala dep teng sa khat i phi ten re ka ta pat ka parlok kan the jong to khana te ka ong ba ngam trap le kai bar uni namar ba usai i yang ana ka por se ka por te kum ta kala phet imat ba kala sindan ru sheyeng te hang ta pat anda ha bala dam ban sumar ka rabit te hang ni u han jiu le shong kai bu ne khana te ula isin e yu to khana ba usngo si te han jiu ong ba phim de ban sngo si kata ka porlok jeng phi kan sal le kai biang bat phi ma ka we par ka por ten re ne khana u ong ba amde tang man ta ka sngi ba ka shat dam yu han re la pun sien ken teu han jiu la kali hu na ka egin ka daw te ula ong ba ka don ka por ba nga shat i e ka na mar ba balei ba dang le kai kum to ka kmi jong u long ba ka khot te u te dala khot u haban i baru usha khang gen hi yeng long ban le kai bat ka mdei ba ki isi ban le kai na mar ba bari khna u haban khre kot haban pule kot ba kum ta ter ter le na ka ta ken ka daw te hang ne pat u han jiu ong u ba pindei hi ban akor ma hi yeng na mar ba haban smart hi ba phidang ya pule phidang ya le school ten re kata ka porlok jonga pat utau khna u ong ba
keisi pat yang akum ta ten rei u hanji ulang u ba lada keisi ma halor jong kita te bahaban kierna kina ka ba anda ba phila kieram daklei i ba phimban ban le ka subat ka anda ba kelas ngau kanja kan sawan khat hi ken ye phi ne yen ten rei ke ba kata ka jing sneng jong hanji to khana ka kata along ba hakata ka oi ka singi le i ba la yat biang marwe kin kam tre sya ta porlok jong u ban ya long porlok pat u te anda ba ka anja kali i te kala kli ken yu ong balai kum ne ma shei porlok jong phi te ma u par uang ba ngala kier ken na i ma namar ba u hanji ula sneng yu ma ba ong ba hab ban kier na ka anda la kier de kasawan bat hi ndai phause kam ban shu hiru ban kren hu ten dei hang ne pat ka anja kal ong u ba em de ban long kum ta lada kata ka porok jong phi long ka dom phi phin dei ban lech ban pan map ken yo don kono kono ka dau ken ten da phila pan map te la ken ban yo long biang ka ju ken ten rei hadin ke pat ka baja ka long ba hang ne le i ba ulai kandu bat uni u hanji ken uni khana bat ru ong ba pet mama ngala le ke ba phi ong bat ke ba kanja ka ong am tang ba kam tre kam hadu ba kata ka porlok jenga ka ong ba ngala bi siphang la pan map siphang la kiar pat te hadu ba ka ong ba ngade bi te hang ne hiru pat u hanji ula ai min sim yu da ka ba ong ba phim dei me perkhat kum ta ba ong ba phila bi ba phila long ba dona kum nem tai am de rum ta andai perkhat na kum ne kin yo le se kum bai tai porlok jong phi ri long kum phi bagadan ka por bai tai me pa ki khot ba ban ong ban hab ban pule kot ban hab ban yarap hayeng ban hab ban yarap i me pa te yo le se ki khang ken hayeng ban mi shabar la ne ban le kai ken amdei ba i si phi ndai yo le se bun kam ken long kum ba ma phi ru ma shi sen phi haban pule kon phi haban le ki kam hayeng gen janda haba u hanji ul ai men sem yu khana daga ba perkhat kum ta ros dang man kaman gen te kum bala sai pale i ba hanji ul le sikta ga jing tre jing u bat siteng dan ti pat le kandu bat kan anja bat hangdi anda ba le i ka kala her ka men sem jing u bat ru la paja bro shirin jeng umla ban kren gen imat bala tre ke e ma ga jing sngau te anda haba ka anja le i u te kala kali bele ba ulong kum ta te ma upat hang tai syukran uang ba manta kelas tang ban kan maulud iki por ba men syuaken ba manga bat phi ngi long sya kum kita si perlok mangi ietken te hang ne pat kan anja ka ong hu ba ngaru ngaset perkhat in ma ka por ba kumno phi la ban kret te ba manga ngam la ban kret te hang ne u hanji lamot ban ong ha ka tang ba li sang par ulawan ban kri tin te hang ta u hanji layat no syakhaman Adana ba hanji ula poi po klinik jeng te kata ka khna ka bade si perlok ba tawe ma khna ba ikren bande te kalau ong bin bau to porlok jangka ula ja kan yeng ten reu hanji pat da patio than mau ong ba gi khana te ma ten rei anda la men pat labana sha bau to khana ula ja kan te kumta kanja bau hanji ki hab an lej wat kin yu kila kulmaru ki ong bau ja she ten rei anda kila poi pat kata ko ge jaka bau shat plut por pan shongkai ken usngop tanat te hang ta kin kile kendu pat to khana kile shem yu bau dan hang tamaroi te kumta kila keban ken bat hadin nak taru lai i ba hang ne kanja bat hanji kile kren ken bat hang ne u hanji ula ong ka bat ru kumbau pon map ru ong ba mas ngawi e ma ye kito baro ki banga sekret nak por bang yelong kum gis perlok bat ngai i kumba phi sngo diaw ken ten rei ke anja ka ong ba oj kumta hi ka long tong ba le noi ma ki por bala dep tela dep bat hang ta hi ru ka anja ka la ong hau u hanji ba kam padayo ba ban ai khuble u da ka ba biang ken baru hang ne pat manta ka ong ba ka ai khuble da ka ba shisha kan ba kasngungu palat ya ta ka jing rap jung baru kata ka jing pha jong ble yu ba un yarap ya ka ma kata ka porom dan manom no hendrei dei ma u kin ba wan yarap te kasngungu palat ya kata kan bat hang ne ru u hanji ul ong ka kam lele ya kata ma kumba ka shat hikai hi maka long ba ma ba kata ka jing yarap ikiwe ka long ka ba ha ka ba jing yem ga ba mestiam ikiwe baru kade ke bang ile ba ki bri long ko bang ile ba yo ble hiru te makaru kelas ngo komen kin ya kata te kumbala syai pale iba kidon kita kinong senang ma kadai kata hi ka brio basai dai ni bahaya ka anja ka baben ba kho bahaya ka te kalawan ban khot ya u hanji bon le chi ying jongki ban sumar ki to kso jong ka kmi jong ka ken namar ba hitam te lada umlet kemot ba kata ka kmi jong ka lada uyap to kso te kala ban kulmar ka jing im jong ka namar ba kali to kso te ndai hang ne pat u hanji ul ong ba namar ba kala kren ben palat ya ka anja ma te trek ken ban le ten rei hang ne pat ka anja kal ong bam lele ma ka jing sha ngala map hi ya kani ka brio panodu ko to ka sngiru ngala map hi ya ka ma ndon shu ke bang adang bu non kin ya ka te hang taru da ka ba uyo men sim ya ka jing map jong ka anja te ula lekin sha ta ka yeng jong ka ka brio ken bat kila ya sumar to so bar ula kot ken ten rei ke ba ja pat ka long ba anda ha ba kila mot ban lek phai u to ta ya jong ka kali jong ki ula long flat ken
du leer ken te haban phasna te kata jing phasna pat ki haban ya ap ma kala ban simpor ken yau tau mekanik ban pendap ya kata kam ngajam te ulong haki ba khi lek kai shwa te ma dala dep dengan sokon tak pat ya phi te anda ba ki la lek kai la pet kai kata ka senari talong ka perthai mariang ka baitnat ken pan hang ne ru hanji ulong haka ba hak jing sha umdei bang isi ya ka nang kendang ma ngi tanat ya ka ngasngotanat ya ka baru kidon sibun ki bangam la ban batai heng ne ba haru kando ngasngotanat ya kane ka shnong ka thau ki namar ba kare ka shnong barim jongaru te hadin ta karu kala ong ba to sngotanat ba phidang kan mau ma ki ba man shwa phikan mau ya ngaru phikan mau yo shnong la jongru ngasngotanat ya ka taru te hadin ki la ya let kai gen baru ki la ya muja ta ki la ya bam ice cream lang kumba ki enjoy ki por ba men shwa baru hang ne ki la ya muja i kumba kata ka perthai barok ko i ka long da jong ki gen te anda ba kila lek phai shnong te hangne shwa ba kin ya khlal lak no iwe te hangne u hanji lamut ban shim ya tagalat ban ong e ken ha ka anja ten rei knit kan san ba kata ka samla barim jung u kala wat yu shiru sta shnong bat kala poi hangne wat ru kala penthut ken ya kata ka jing thmo jung u te anda ba ka anja kala i ya kata te makaru kam kwa shu ban kan e te kum ta kala phetna te kata ka khubor kala poi se kata ka rang ba shnong jung ki ba kata ka samla jong u hanji kalawan te karon kam jaka sa te kumba kide ki nok shnong ki ba don buram ma ki ba pediang ya kita ki nong wei te kile perkhat ban aja ka sa kenya ka namar ba ka ong ba ka kwa ban sa te kile ong haka ba kandai ban sa ying jong ka anja ke namar ba kita kilong ying ta baro kiladap ken kata ka ying jong ki te ka anja pat ka ba ka sa marwei te khamsuk ken te makaru ka de ga bri ba ha ka ba kwa bit ban yarap ki wei te kaman sei ka hapan pediang ya kata te anda habala dap nang taban penbet ya kata kaya jingdon kamma te ka anja kala lekai lang bat uli sangken batru kata jing lekai kalong kumban ailat ya kata ka samla jong u hanji bakan shimres wa ya lade te hangne halenti kila ya ya kile thu khana bat hangne ru uli sang lamot ban ong e ka ban penkan mau ke ka bau ong ba u don jing thmo la ne don jing mot ke nya ka ten reja kan san hang ta u hanji ulami ulamot ban le kata ka klinik jong u tangba anda habole kendu eki hangni halenti te hangni hanji ulai thu haka anja bo ongba pe yo phimon ma ba ka to ka briu ka de ka samla sisha jonga ka to ka briu ka de ka ba nga la ya lait bat ka nadu shisnam shiteng men shwa ken andai ngam tip balai ka lawan sheneru ka e jing thmo jang ka ngam tip te hangta ken anda haba ka asngau te karon jing ta he ka ma ban hangni per ulis sang ulas ngau dam ken ya ka jing ong jong hanji namar ba balai ba ka jing mot jung ublong ba lada u hanji ong kumta te long kumba ailat kenya kaneka anja bakan don jingmut dan jing thmo yu namar bom don samla shu tuma te lada karon jingmut ada don jing thmo ya u hanji te mu la du ken te hangta kilaya mai kilaya nia tat hadu baka anja kala sngot hat ong mapi ya shrut ya brut hang to ngat dengan leit no shi yeng ken te kumbala janmit palai i hangni kaneka x jong u hanji kala shongkai bat ka anja bat kaneka x jong u kala panbor haka hanja bakan yele ban penjan ken yau hanji khanam bom yo poi biang mat ka x ten rei hangni pat ka anja ka ong ba tip nga tenga sngot hat ban don hakata ka benta la ne ban penyade ki briu bakin ya poi sekata ka jing ya shongkha la ne sekata ka jing ya dei kum ki samla namar wa kam dei ka kam jonga ten rei hangta hiru ka ong ma wala ka tar to ngan yepet kumno kan long kan te kumbala shaimen step pale iba kani ka x jong u kala le make up baru hadin kala penle ru iya ka anja kan ten rei ka anja nang kong kam tre kan tang ba ka ong to ka re ka sin ban kong teng shule la kala tang ban shu melen ma di anda ladap nang tali iba ka anja kala le hakata rukan jong lisang bat hangni lisang lo shandur ginya ka baru la upload status ti hangni ka anja kala sngaw le ran ngel ong ubam de ban le to tamo ong em le ken shule kai ma teng teng de te kumta hadin pan hangta hiru kata ka x jong hanji kala kali ken shei ba kadon kata ka klinik jong uk ti hangta kila ya thu ken ti anda ba kala poi kata ka station ma ban sangai kali ti hangta to khanna uliyo i ken ya kata ka x jong hanji te ulong haka pe e kong u doktor hanji em mon ri phi don jing e ru phi Henry udan jing ya i kong anja ken namar balai babun sen uyarap ya ka baru la pelat ya ka naga jing yap baru la le tre lang bat ka bun sen le yarap ri ru bat ka Henry bat phi pat phi wan le yu sinema te anda apa kale asngau kum taam e ka asngau kum no hire min stem ma Henry kala ngap kata ka por baru ka ong ni uni khna te hakata ka por bali i bau hanji udang pej kata status jong lisang baru la i ken ba ka babri sha ka ni ka anja baru la ong pleng ma kabit du gani ka thai samla te shibet pan hangta hiru kata ka exingu kala poi baru kile kren te hangta hiru kata ka nas kala ong ha uba don kam man lech kata ko long ying ba kata ka
jingri jongki am long ba ka don jing sitam to hab ban le sumar ken te kata ka exing uru ka kwa ban jajan ban u te ka kwa ban le lang ban u ken sya kata ka jing tre jong u te ma uru ban kan tai tum long te la le ken ten re kata ka por pat ka anja ka dang le pha tiar le ong ban le deliver tiar haying jong kata ko igelong ying te ka le i ken ba udang don ber kata ka samla jong u ma kata samla barim te kala mong ding gemen sim jong ka te adin nak tapat le i sendon hiru ba ka anja kala stat no e kita ki make up jong ka baru kala don hi kata jing singo si ma ban ong ban le ba bri rum toy rum don hi le ba pen in te hang ta hiru kata ka action u bad u hanji kile ya poi ken baru kila ya dep na kata ka kam te hang ne pat kan ka action u kala kali ken ha ka anja ka ong ba balai ma phi site no itu make up jong phi namar ba phi ba bri kum to ken ten re ka anja ka ong ba ka jing ba bri kam shong ma ka bangi make up ka bangi pusharai ka dur ka dar jongi re ka jing ba bri pat kalong bet balong natural bet kum ba balai ai kum ba ka don jongi kalong ka kata ken te anda haba ka ne ka action u kala asngau ka ong paling kala bandai kum ta rumah te hang ta hang ne ru hanji ulas ngau melung ya kata rukam ong jong ka anja ken te hadin kumba siteng singi ei pat i ba kala poi kata khubor ba kan hab ban le ratiar ken syak ta ka yeng ma kanika anja te hang ne ru hanji ula don kata ka jing singa bon bau kwa ban yarap te ya ka anja namar bola don jing singa ya ka am te ula le lang te anda ba ula le lang te kata ka exchange ur kala dibut lang ken te anda haba kala yo i ba hang ne ma hanji pech shan ya kata ka briu mah kepada ka anja ken te hang ne ken kelas ngothu ba imat ba kini ki briu sha kadon kata ka jing ngau preng jengki baru kala tip hiru ba hang ne ma hanji bat ka anja kila de kita ki siperlok hakapor ba ki ba men shwa ken ba kila de ru ki ju i prashnong te hang ne kelas ngothu ba imat ba kata ka jing i jengki kala ban su thiet adu kata ka por ka ba men shwa ken te hang takar ba ki dang ya trekam te hang ne hanji ula i phla ken kata ka rukom long jong ka anja ba ka kier ken na tem uru kata jing bom laksha te ula kali ken haka ong ba i kum ba pikir nanga i kum ba ngapan mong ni phin ne ngale ke ma ka bas new ken ten rei makapat ka ong mp ngam kier ngam mayur ma rei kade hipat yang abangan long ban panjengai na phin mar balai ba atau ka samla jang phi ka don sini te ladang apariat te kan sathut ne kan samong ken rei hang ne hanji ula pan sha he ka ong ba ala ong i phina du atau ka sngi am don jing ade ba to ko brio kala dei ka ba ila yalat lak shisnam shiteng ye te kum dang don jing ade te hendre makapat ka ong batip ma i kum ba ka jing le pat i kum bala de si samlahi dang de si samlahi te ong am de kum ta te hang ne ru ma ur la kali ken ka ong ba phiru phila tren yo lisang la kali le phila kum ba lai lan ne sau sin e ngala kan mau ten re makapat ka ong am khlam tre ngam don jing sang e hiri tu brio ngam don jing bon hira ten re hang ne pat hanji la kali ka ne dang don da we no ba phiap mat phiap bit ne phila don la paru sai thu ken ma kwa ban tip ten re makapat kamla ken ban ong la ne kamnot ban ong namar balai ba imat de yu te kata ka jing bom la sha jong ka am kala ngau le ran la ngau nore te kala mi no ken na kata ka jakatrei baru kala le sha kata ka station ba ka trei ken ka police station ma ten dala poi ke i ba si sunduk utau riu hadam la poi te kala kontak ken sha kata ka briu mo kala tip ken ba ka ata ka briu ka ba ki le ai dawai to so jong kata ka kemi jong ka te ula khia te ka kwa ban su kuliang ya hanji ten rei hanji pan hakata ka jing phone ma pe thu ken ba hanji ong haka ba dei ban pan map shwa na phi namar balai bangala kum kren ben ban hadi nang taru haban pha yo tawri hodam shaphi ken khanang ma phin yo ban bam la ne ban le kum mon jong phi te anda haba ka anja kala yasngau ya kata am ka jing bha jong hanji te kala sngo kmen baru kala le ken shi ban ong ban pan map ikita ki ke baro ken ten re pan anda haba kala poi hata ka jaka kala i ken ba hanji ba kata ka action kidang ya ple jimbut bha shphang kata ka jing ya kren jong ki war hata ka jing ya kren ru hangni hanji ulo ongin bangam don jing sngo yesu epi baru ngam don jing yesu ru ngidal dep ban yalat baru ngam don jing kwa shu ban poi ka relationship ru ten rei hata ka por pat anda haba ka anja kala i maka klamut ba ki ya phliu jing yet ken te kumta utaw ru hadam bakara ru la shu habet prak te anda haba hanji ulo i te ula let kin ban yarap tang ba maka kala mare bet shakhaman te ma uru hangni ulo ong hakaba pimot ba ngi yakren mane mde bang yakren ban nyapoi sa kata relationship reng ong ba ban confirm shu ban pansai gen ban ong bangam kwa shu ban don jing ade ba to ko briute ka shuwan hi khlam da jing tip jangaru ten rei hang ne pat anja ka ong ba pat nam yathu yangai ki ma balai nge la phi yathu ngom don kam hir ban tip ma te kum ta kala yat be shakmat kala dom gen te kum bala jan met pat anda haba ka anja kala lai phai si yeng te kali i ba kata ka action u kala don hiyeng te kana ka action u ru kala kali ken hak anja ba ka don jingbon am sha
ha hanji ten rei hangne pat ka anja kala len ka ong don pi ngi dei tang kita ki si perlok don jing sngoi ten rei hangne pat ka ni ka ex jong u hanji kal ong pet lada phi don jing sngau lada phi le kai bat ka jing sngau jong phi kala ban kata phi te anda ba ka anja kala shong si shamarwe kala trei kata ka jing kata hamen sim jeng ka namar balai ba kala len gen ya kata ka jing sngau jeng ka pada kata ka por ru ba kata ka ex jong u hanji kala kli ya ka kala kli da ka don ba si syak namar balai ba kata ka ex u kala sngo thu ba u hanji u klem ya ka baru la ya ka anja ken takraw ken kala kata ya ka te anda ba ka anja ka kamla shu ban shong marwe kala bun palak kita gi mu ci perkhat te kala le shong kai na baru ne perlok jeng ka ken uli sang ru de ubru ba jajai ma ule ubru ba sngo thu te ula pentengan gen ya ka ong ba ta mlele ma ada pihak lang ba kini kijing ru kumba phi ong nga sisin ma balang ba kijing inang yai tip shu yo blei ma ba kibru ki la ban kan ta ingi kibru ki la ban ingi kibru ki la ban ong nom no tang ba hau blei te unju kan ta kin te hang ne kin ka min sim jong ka anja kala kham yo ban penhir ne ban ring na la ban ong ba kala kham he kin kita min sim ka anda ba kala skang ba ai min sim ka da ka ba perkhat sipang kijing ba jong blei te kata ko por pol i ru ba hangni u hanji ula shong perkhat ba hadu kata ken mar ba sngow thau shu jing im jing ma bala daw yathu ka e ru ha ka anja kam ngan shu ken mar balai ba kalai i kata ka jing ye shong kai jong u bat kata ka action u bat ru bun sien ka i ba kalai lang bat u te kumno hi kala ban shania te ula perkhat ba u ha ban phla be ha ka ba udon jing sngow ken ya ka te kumbala syadang step le i ba hanji ula le ikandu berkata ka action u namar ba ka ha ban le phaina sya kata ka jaga sa jong ka te hangni kene ka action u kala ong u bakarang kwa bakin ya poi biang ken tangba hangni u hanji ong ma anam la shu ban poi biang ma syakaju namar ba kapor kala yat bat ma urum pa shu ken ya kata baru las neng hi ka ong ba ma men shau it bha ken ya ka tangba maka pat kata ka jing le kam ka jong ka kam song thu ya ka jing ye am kala shu le shang shin stai baru kala yalang samla shin stai te umong ken takadau ngosi ken baru menta ban ong ban poi biang bat kam sngola shu ken mar balai ba kala dan kata ka briu ka ba ula ye ya ka ma nadu ba udang red te menta ka dei kala dei kin yu ba un hab ban don har senda jengka bat kata ru ka dei ka anja ken anda ba ka ni ka exting u kala ya sngo ya kata kan tien te kamla shu ban ong e baru kala shu ong bet u ba to ublei undon rangkat bat phi hata ka jing ya lenti jong phi baru kala ong goodbye te ma ur ong to khublei shibun ya kata ka jing ai min sim jong phi te kumba steng singi le i ba u hanji ula wat ya ka syakata ka station ba ka trai tang ba tau officer ong ba ka anja ka lalik banyarap sya kita ki briu ki ba trai lum gen te anda ba ula poi syakata ka lum ru ai i ba kam dan gen udan tang uli sang gen te ula kle kin na uli sang sya ba ka dan ten rei uli sang ong ba tip karang syumi nang ne tip kale sya te ngim ya tip gen te hang ta pa uli sang ula kle jing kli sibun ya hanji syapang kata jing long jung u kata jing kwa jung u ban ya poi bat ka anja gen ten rei hang ne par hanji ong ba balengan ya thu ipi ma ya kata ka jing sngaw jonga ya ka jing kwa jonga asngaw kumba phidei utau man na para jongka anjakan ba pikir than sipang jongka rei mo par ong kala dei hi kum ka para jonga la ne ba ong ba ma kumba ong bangi ki nok sang snong te khamtam le ka ba dei ka khun swet tingi kheni ka kum kata ka man la ne ka para jongi ken ten rei hang ne par uhan ji ong ba wanam pharep sneu yanga na dei ubreu balas mo thu ek te ngamro dan kam hiru ban yu thu than yeno yeno ma namar balai mangayat ya hok hibat ka jing shisha te hang ta hiru sipang le i ba ka anja kala poi bat anda ba kala i ba hanji udan hang ta kamnot ken ben pe shu baru kala buri eta ka khmat jongka batru kala dem spot baru kala phet sendon nang tanda jaka jangan dah ba hanji ula i kata ka jing le jongka ula libut in den jongka banda hala poi hang ta ha storum te hang ni u hanji ula shim ya kata kalat ban ong ban phlano ya kata ka jing sngaw jongu baru dah kata ka jing i ma ula ong haka ba pet nga sngongo palat yo blei long bang ye kendu biang gen ma pidai ka parlok ka ba ngala i nadu ka por bang inang yarit gen bat menta pat ngala kendu biang ye phi long ngas sngongo palat ken ye kata ka jing penjat enti jong blei tin rei maka pat ka ong kumno ken yu ka ong ba ka shu ong da ka papan map te ong map yang namar blei ba ngala long kum kata ka mau jentut ka jing im jong phi bat ka to samla jong phi lara jin bam don banga am pinam poi re ka jing ya klat ten rei hang ne pot uhan jiu ong ka em kam der kum ta baru thu ka kum baula ong hima bana du banno hi baula idep ban ya lait lane ban ong ban ya khlat bat ka ken par kam don hiru kata ka jing dei rei ka de ka tu hi ka bru ka shwan but yu syakane ka snong te makaru kamla shu ban ong e te hang ne ula kli he ka pat ong ba kumno ma phi ngam ma phi don jing sngaw ne em yang kum bang don jing sngaw phi
Tenre maka pat kata kapor nang don kata kajing yele kajing yak sai adono jongka te kamla bat ong te kala mi na bat anda bala mi na tanah jaka kala yat meroi tenre kata kajing keren jong upan kala kata bahaya ka nomor ba kumno ma utau long sam jongka nang tit baru kala kata hadu ba kamla syu ban batai ke nomor balai ba imat ba ka eke ba uong ukren ya kajing sisya ken tenre sipang hang taru kala keren bat kata kanas ma te kata kanas su kala thu ken ha ka anja ka ong ba kala poi ka phone call na tau pe jong hanji basa tang sitayau hiu tau pe jong ula ban phai na sine sisnang bakin ya sa na baru ula ban trei biang ken ya kam bat lada wan tau pe jong u hanji teu hanji pad ula ban lei phai biang sisor ban trei te hang ne kala don kata kajing sngau temang kajing sngau belau ka don jong gane ka anja baru kalau perkhat hiba kanom la syu ban ya kendu bat u hanji tang ba kawai pat ka ong haman siam ba ta Laro late pai stay store rula ban yadan lang rengkat bat kata kasam la jong u bat maka pat ka syukmen bat ba ma kile kendu tang hakane ka por lang kas ngau kumen gen te kom ta gen tenrei hadin pat ana bakal late pai sing da kata ka jing ngau trot ngau swai te pan kata ka x jong u hanji kawan mi hayeng jong ka anja gen imat bakam pat late hiru neruk menne ma amar ba bale baka kwa ban ai khublei shwa hak anja bat hakata ka jing ai khublei jong kata ka x jong u hanji ya ka anja baru kelas nang sendon hiru iya kan ja ong pen ba u hanji ula don jing sngau ye phi ula iya ye phi ula phla hiru hanga ma ba ula don jing iya ye phi na du ko por ba phidang lon kum ki khna rit ken baru ta ka jing iya kenang ye shon ye ban ha kata ka dono chung u bat mantar ula phla ken hanga ba udang ye iya ye phi ken bat ula kan tai ru yanga bat sakawe ru ka ong hi hang ne ken ka exu kelas nang ma kong ba pet banam le ka shu ye ka jing sngau jong hanji ba ula iya chi sha ye phi kum ta phim dei ban long kum balong manga ngaro nang kong ho por ba iya yanga am ngamda khin snap te kata ngale kai ken ten repan ban anda ba ngala sha i pan ngasng thu ba kalong ba kata ken hido kata te phiru la phidon jing sngaw ka ba shisha sngaw ba ken ban le shu ban yathu ya kata ka hok ken gom dei ban long kum ne ma ban ya jangai iwe yathu ken iwe kharang ban yatip ken compare kata te hangne ken ka anja kala yo men sem baru kala aingu ya kata ka exing ka ong ba ladap omdon na phi nga la sngaw kul marsha baru kala ai khuble ya kata ka jing wan pha jung ka ban ai ngu la ne ban ong ban ai jing sneng ken iya ka anja te ka anja ro hang ta wut kala le sikta clinic jong u hanji baru anda habal apoi kala thu lut u ya ke baro ka ba ka sngaw gen bad hang ta hiru kala comment bat ka kala ong hiru u ba ma ai kan mau phi ki por men shwa ya khmi lenti ma ano ngin ya poi biang ban yo biang ya kendu tang ba ngasngau kum ba kalong impossible ma kalong ka bomla ban long tang ba nganget pan kani ke bajia dei bau blei hi uba pha efficiency nganget ba ngilai kendu biang manta ngala kamen gin te hadin ru kalong uba ma nang ne shakhamat te phila de man e janga ma kum ba ngang ap khami tanti phi te hang ne mu urul ong kum noi hi ba na du manno ngala kali phi la kono sen tang ba phi shu phat bet nanga phi shuri bet te hang ta gin karu kala phu samkhi gin te anda haba kala mi nang tapat apo klinik jeng te kala remoy meroi baru kala kamen kala ong ani pleng ma kala aingu yo belai king ong batrai ngam jumut ba ma ba kata ka jing iet ke banga kni lenti nu man shwa mela man pen phai biang shanga ma bangan yo mat biang ya kata ka jing iet ke ba ngala du ki perman shwa hot ki ba yang sam janga kila leit no tang ba uni ubri pat uba sait dang rangkat banga ki perman shwa bang ngau kunjak meroi te ula poi biang tenga aingu ye me trai ma hang ne king ka sung thu ba ki barok ma kalong bet ber belai ma ngai kalong kum ta hima ni phi ong kum no ma paralok lani ki fans te tong ini pe chuchu shakmat kalong kum no ka story tenadu kata kapor hiru kelas tang sendon kata ka jing yede jong ka anja baru hanji baru kalanang ram te kata ka wigas ngi ula phone gen ya kama bau ong ba ukwa ban le sesor ban le pe ya kata ka jaka tre jong u kalong kum no nomor la slam ju poi telada kamon ban le lang te ka bahaba kin yelek in khnang ba un yo ban pen is don ya kata ka jing tre te makaro ka jing keman ka ong ani ngas matanat ngas ngobang ban yo le te kum ta ki le yale tendala poi kata ka jaka kada itnat sha ka ong ma kata ka jaka waru hang ni ru kala ong uba ta ka bas nang ka ong ba yai tre stom mo ya kam ka jam jong phi khnang ba blem yai kur khu shu bat kum jur dei tang ya kata phila ru ban yarap ikiwe la da phi tre stom la da phi yo bai nong gen te hang ni mu uru la kaman baru ula tret ya ka da kita ki jingbam ki bahasor gen waranda haba ki la lek phai hang ni kala kren kai khandiat ya uni u hanji ma ka ong khuble doktor ba phila a jingbam yanga mane phila tret yanga baru phila khawai yanga te ngasngongu pala sha khuble ya ki jingba jong phi te hang ni mu upar uang ka phinom dei shu ban khot yanga doktor khot bet yanga bau dei be jong phi gen marbalai ba ngilai te ma karu kala nang kaman shu ken anda bau ong kumta
Tenru kata kapor uli iba kila yas ngotanat baha ban yelet kai langkha shikha kumto anda ba kila dap trei hot kismat ban let kai tang bakim jupep na jing trei jongki ki penbiang ya kam ga jam jongki te hakata ko janmen anda ba kila wan na kata ka jing yelet kai te kila let hakata ka dukan jong lisang ban hangni kila ya thu lisang ba maki kila don jing adei ban hangni ru lisang lo ong kumno yaki kabas ngo komik hiu ong ba to ngasngu palat ya kata ka ba phi la ya poi ma baru khamtam lei bang yo sngow ya kata ka jing ya poi biang jong phi ba nadu ba phidang rit phila don kata ka jing ade philai iet te menta te phila ya poi te ngasngu palat yo blei ma baru ngala persang hi bakni ya ka anja no hanji tang bangam la mar blei ba aba blei la tho te mla hira ban panjat ane ban pendu mar blei ba udai blei te ma te hang ne ken ka anja kal ong o ba pek ngal ong gen phi ma ba ka eke eke ba blei u la thmo na menta jongi mdon bala ban kani le panjat pek ma phir phin mla ban kani nga no hanji te hang ne mo ur las ngothu ya kata ka jing sha insult ka jing u haka am te ula ong haka ni nai phi khnyat than nga ngasngo kumbangan yam ngasngo kumbangan phet na nang ne batru nga bisni kin ya kata ka jing ya po jong phi te hang ne ka anjar ko ong u to ngin ya sange na ken te kumbala shai pan janmin hang ne u hanji ma ula kwa ban ya kendu ban ka anja te hnrei maka pan kala sha khot hau tau bos jong kama to officer ban ya le di shalang bat ki kin namar ba kili asngo berngat ba kumba maka kala ya poi bat u mau hanji tenrei hakata ka jing jadi isya kelas khams ngole ranyi melu malaru baru ban yathu khana bat ki namar kila tip ma ya kata ka khubor ma ke sphang tar i ba u hanji ula tax ka bar ula ong do ka bandai ban ban na ut namar ba ula kwa ban ya bam jalang bat ka ken te makaru kalami ut nang ta tang sphang hi kala ya syong bat kita ki officer jang kama kalami na ut baru endah bala poi hang ta kala lej bej hauta mikrofon jang kata ka snong ma badan hakaying jong kata karang ba snong bat hangta kala pan bana ya kita ginak snong ba maka kala don jing adei bat uneu hanji ken hakabam nang kong long ba kiburi namar ba kiting ken ma kiting na kadaw balai ba kanika anja kadang buram ken ya kata karang ba snong ko bari ya kama namar ba ka khlempat jathu kata ko por hendrei anda ba kala jathu pan ban barok kila ya tip lepa ken ya kata tang ba ki kwa bet ban nam kren sine stai ma namar ba kisngothu ma ya kata ka jing enti jeng ki kalong kumdo bat hang ni ru kata orang ba snong ka ong ki ba pet pilaya biang ka kam ga jam pilaya he kom ne ma sakawei ru kam tam lei ka anja kala imbet marwei ma ka jing im jangka te kumbau ne parlok barim jangka lawan ka jing im jangka te pilaya long ka we te ka ba ken ba pin ya poi ru ma te kum ta ken te anda ba la lei phai si yeng pat te hang ta ken ba kile pendeng seti iwei ken ma ka de tang ka jing pendeng seti ka ba long ba ban pentengan nya ka men sim la jong ken te rei kidang ya perkrai ru pandon kata ka jing ya thok ken kumba kata ka rang ba snong ka ong ba aron kata ka jing ya poi hapdeng jong kita prasnong kindai man poi sha ka jing ya thok tang ba ong ya phi ba ka film pat ka kut ba hang ne imtip na ka igadaw ba ki pun kut tang ba ong phi ba hot kila ya poi pat kini arngot ken bar ho jing sha la ka film ka kut ru kampat dai pat kala kut ka jing im hendrai barabar pat hadin ka jing ya shongkha hapdeng jong ubriu bat ka briu hajing sha ka jing im ka ba thamai ka sedang nang ta ken bakin ya im bakin ya tei ru iwei ya tawang tang ila poi sebekut jong gani ka series ma gangan kalong ka komeng ka ba aimen sim ru ka ba pen itu ru yengi shphang kata ka jingle kamba jong blei bat kumju ki ba aimen sim yengi ken ma khublei shibon ni phi ki paralak ki fans ki ba ya support ikani ka channel te blei yai kurkhoi phi bat kan mau ma ban yai duai na manta ka jing im jongi na manta ka jing im jong ka ri ka jat ben ri jongi khanang bangin light ni jing snew khublei shibon ka buram ngi ai sho tra Jesus Christ amen.